Lebih berok haj ki parok bijpe ni video nak por support. Dasing skwa bani kran ni pi khnat se phang jong kani ka dukam ajing sumar ki hospital hang ni hapo jela jongi khamta me ha de bat kini ki hospital ki badan ni po nong ba Shillong. But nganum kedo tang ya kawe ni hari hospital tinre nga habban ong be solunsar baki babun ma ki kini ki kes la ni kini ki jingja ki ba la jah ki khnat singi ki bala dab ki ba ayo bani kenu marhamat bat ki longyeng jong ki katu kat ni ki bam kwa ban pen pau kurteng la ni ban pen sngau pat ba ya ka jinglong jingman jong jong yeng jong kita ki baying sam jong ki hakaliang kampang system tenre ki jong kenu jong bat ki kalong ba hadian bang ayo snguru ya kata ka jing nong ka jing complain ne ka jing bam susuk mensim ru ha be dei be ki jing kirukom jing sumar bi jing sumar jong kini ki hospital ki berang ni khamtam ki hospital private te bat ka ba sosi kalong ba na pedang jong kini ki katu kaningon ki breo bat ki bahi ngasem jong ki kini ki nongpang ki berayo jing sumar kawin gini ki hospital hang ni hapo nong ba kilapan pawi ki jing so diaw nakadaw jong ka jing bam shimkhia nakaliang ki nong sumar te hadu kanu kalong ka badai hadu kanu kalong ka balai bat kay ka ba kata ka jing ekran hapadeng jong kini ki nong sumar bat ki nong pang ka jing kran ping jong ki ngamla ban batay yamanta namar ba smuthu bakadon lesi yo kadon hi kata ka jing bam ya Syai haka keren ke khana tihenrei ke basosi pat kalong ma nakaliang jong kini ki hospital pat kimshim jong kini hospital kamshim pat ya ka rukom lani ya ka takalenti ke ban pensyai har kom badai ya kini ki pat ba lani kini ki banga ngai kendu but man ke banga ngai keren haba ya keren yang om tang gini hende man bangai keren bon ba ki baai ki bai thu ngai komite ki kes but kapen bisa kapen long kham sim de namar ba bon gini ki ba ngai kendu ki bang yo ban keren ki dei be ki banasa ki than nong kendong bar bakut kesngi kata ka jing shali sumar ku jongki ki shulut ya kating kaplia klem da shai ya ka jingpang haju kapor klem da tibru ya ka jinglut jingsep balelut heilut dan hadu uput baki dan katu kani napling jongki ki ba hadin jong ka jing sumar wat la lale eta ki MHIS bat ki wei tinrei wat ya ki tiar gitar ki ba thiet ki ba lesi ki badang la ban penan kam ki badang la ban lesi ban Britain mo bai dei bat ka rukom penan kam ki ba kan thop ko mi ki lesi manong no ki syringe ki gloves bat ki wei kiba ngasngau shimet kiba dangla ban penpai namar kibi hospital ki ju shim ya kata nomor bala da pimla penan kam kila ban lek ban penpai no tenrei ki don ki ni ki bahaye ngasem ki ha ban lek ra slash nong da ki khung da ki sunduk ban lek berat tengam tip kai ki jingmut selendat menong ban pha ya kini ki bahaye jong ni ki patient baki kin lek ban ra no kita ki batam si shalayim kabam dan jingmut laradi ban stang ba jadi ki dawai desin ma kaya la ka jong to kata ka we kabar pat ki don ki katu kan ni ki ba ngangai ki ha hospital ko hospital kadori la ki jong ki policy habai de bikin nongpang la ni ki patient habai de bik bahaye ngasem kabalong ba lada kim hun lani lada ki kwa ban lenyo shaway Shakiway pat ki jaka ajing sumar ni ban consult bat kiway pat ki doktor ban penting na ya kay ka baki ki bio moy la kalong ka jing sumar la ni la kalong ka ban penting na lesi ki test bat kiway tinrei kebususi kalau makani hospital kam ai wa dia kataru te habakut kisngi ki hab bansi haban supen mi hino te klam da refer nuru tinrei nganget pat bakat kum ki polisi jong kanu ko hospital kimla ban penbor yenu la kalong ban put la kalong ban sumar ban le kanu ka jing sumar ya ki patient le ni nongpang
tat hadu anda kila hun dan ni kila mon banle te la kalong severe kan kuno ke jing pangru ndai ke syong haki bahi yang sam lani war patient ru kon si meta karai te tam lele la da ki ong lele ban ong ban baki kwa ban mda kan ban refer shwa sa shawai le ti kadi ban di ban sha la lut te bo susi kalong ba we ni kita ki bahi yang kila le nyo sheyeng bat andala poi bat sheyeng kala ki tom jur penban thì cái này cái long cái jing kentu ya phi bro ya phi là ni bahaya ngasem basubha haba phi wan shiki jakas jing sumar khamta mani ponong ba sulong kan ya rap phi shibun lada phi don manu ki bahaya ngasem jong phi là ni na kalong yeng ngasem jong phi ni porok jong phi ki bakloi ban kli ki bakloi ban pan jong pensai mo nomor bakum ki nong sumar ki doktor bat ki wei ki kloi banai ke jing pensai bat ki dei hok ru banai jing pensai nomor ba ki shim ya ka manong lo ki shim ka bai sumar na phi ki shim ya ka ta ka jing kit khle ban sumar yu tau bahing jong phi ki hap ban ai jing pensai bat phi don ka hok ban pa ni ta ka jing pensai mo ban la de ki smu thu ba phimla kot bor de sin nak la ka jong ka jing la jong phi hi phimla ban le ya kata ti khot denu lani yawer denu ki bala ban kli yawer denu ki bala ban pan ni tak jing pensai ban pan ni kita ka jing ni ke jubab ba bale ja ayu yu kun jonga nakai ka daw bat ki doktor la kalong ha ki hospital private ne hospital sarkar ki dei hok ban batai bana phisu tho ba mla lalu kisu tu ba kimla ban batal ni kimai phi ya jing ya juba phi hun phila ban khot di bahing sem phila ban khot donu ru kata ka syong no hakamon ku jong phi tangma ke ga bangala ban nang ni ka long bet ba phi dei ban yo ya jing ban sai ka ba biang te teng ha ka jing kirki ka jing long emergency nasi philet ban bu ha ki hospital ki ba nasi ki ba hajan bar ki ba kumta kan ki ba jan na phi ba phi smusuk tenela da pisu thu hipat ba kampoi shinu pisu thu ba kasuki ga kerukam eye treatment bat kiwe pidon hok ban kli pidon hok ban pan jing pensai mo ong baro ki hospital ki bal lesi ki bala bandan kita ki jingguna dan tinteng la bani ni kinong sumar dan tinteng la bani na kerukam ya keren ya khana bat kunta terter te ki jing ketu hi jonga kalong ba philek syaknu no jai sumar philiwat dia kejaka bapi pisngusuk bapi snguhun bapi pila bersyania teli bala pisngutu bapi mla bersyania teli haka tu kejaka jing sumar tie kan bhai bapi shimrai no dokumwe te kibabun ma ki perlok jongi ki ba la lej ban pha sumar ha ki babun ki jaka hang ni kidan ki kes ki jingja ki bukum kita ba kilalej ban sa kumba sau san sngi tenre kamdan jing kelaye kita ni belasa di benai dalasa di benai makanaru dan de tengla syukiu nak away ke kerdan cakaway kerdan nak ICU CCU syaki AK yu ki babun ma syukiu kerdan bai bak hamdan kunu nu jingper te danding teng ki bengi lesilab no baki nakali hospital klale ke bahatam ban ai tak jingka jingkhia ya utau kun jongki bar kunta terter hoi ngaru ngai menjur kata ti henrei dari pisung thu pat ba kebun da jing lut bar jing sumar pat kampoi snuru ki hab banbu jingkeli khamtam ni lei habai de ba ke MHIS ti babun tani ni perlok jongi ki ba ongru ba wat ke MHIS ru danding teng ba kamla ban coverlut no ban siulut lani ban khamtam ni lei habai de ba kadawai nomor ba ki dan ki ba ong ba ni likhit dawai sisin likhit dawai kapoi sipo khatsan hajar sisin likhit dawai tenre nakaliang ke MHIS pat kamdan coverage ye tingam te bahkan no kadur jing yate lesi bagi tagi hospital private tenre kai ka bagi penpa pa kalong ma ndala poi ya kaju ko jing pang ndala poi par hakiwai pa ki hospital mulut dak stingkaru nomor ba lalik building ba ke MHIS te hakano kadur kejing yate karukom ya siu ya terang ta ngamla ban batai hang ni ti henrei
lada day pat ba shimet namar kani ke jing sem shimet dre lada shimet pat kadgum ke jing pang ke jong pi kadgum ke jing pang jing bahi yang jong pi lada pi kloi ban keli lada pi kloi ban bu jing keli baling haban sei lesi ko meta kadawai ru baling haban sei kata kadawai napla nani kaba kadawai ayu kaba lesi kaba haban siu na MHIS kadawai ayu kaba haban sei napla lojong kumni kita pide ban bu jing keli mo pi tibangan subatay mga nani salansar ba ka dawai ka di banlong ta ka jing ka jakathia jing pa kalong ta ngamla namar ba ka jingpang kaya lala ka jong bat ka jing siu kaya lala ka jong mo ti Henry kabangang sikentuhi pi kalong mahusiar o village ni hospital keli perthau la phimla hi mo pi khot donu ki bala ban keli bat ki doktor ki nong as jing smar jongi hangni kimdei le si nong no ki basngo he lani ki basngo meng ki bakloi banirap khamtam ki para kasi ki jongi te bala dai ba philap pa le si ki ba kimla ban pinchai hakul kom ko badai ti khot donu ki bala ban yarap ipi kata bai dei batak ji pinchai mo namar ba habakut kasingan situ ipi kalong tanggal ni namar ba lada phimyo ke jing pinchai ko hun teng lada ngidu no itik bi bathon jungi nei in sa kelas sanut in so babalay ngiklan le yalam ki sakatu jaka jing sumar kabangi lamut na do basdang lani balay ngiklam kongu lani balay ngikam kelibahan ki doktor sya bikin sumar lani bat kom ta ter ti pidon ni ka hok ban keli jing keli shispa keli jing keli ka ba piman namar ba dei kedo asnam ku jong pi bat ngak tentu pi tenle kata dak balik kom ta pingyo jing hun hak mensim pingyo jing hun hak jing sumar ba PPI nantai be batan ju pi mo tingam tu kanungan ndeng jong pi pila GSM hukum kini ki jaj jing kendu nomor bagi babun bahagi bahing jongki bagi babun bahagi bahing kila pensngo ki bahing jongki babun kila pensngo yang ashimet bakalong hakata kadur kila ki bahing lele ki ba haban lumlut dia kakur ka jaj barokhoi tang bikin yano senyang bansei by dawai by hospital ngamtip kin ba hadu balai ke penlong iki ban penpai tau put nomor ban dala shift pat siki hospital sikiwi pagi hospital tajing lut keduna ba bandan ban poi do put ba kemudian kam siru khandian na lapala ti kum kita gigi kebu ya ki babuan na kajing lingo kan ba yuju patient hakwi hospital kadon da komoy kajing sumar kalut da komoy kajing lut hakwi pa hospital pang kadon da komoy kajing lut tigidan nilai ki ba lese ki bala hala kabur ke jongki ki bara no shabar jong ke jilla kindra pos ka ba shabar jilla le ti ki omba ari masin poi empalap sei ki bisa na pala buri ula jam ula khoi ti yakum kita ti ngamla bandong nomor ba kasyong haka jingla jongki mo bukli tenre ki ba mla ban kot bor pat ki ba habshani ak jing sumar hang ni pat na kentu tang katahi ba pin bu jing keli ba pin purthau bat ba wat ya kadaw ba keli ya selok bagi doktor ya selok bagi nurse ya selok bagi bahayeng kenang ba kanumbu jing namar ba bunsin haba pang menu om jupang tang utu breu ba pang ndai kayeng kasem ki bahayeng kasem barok ki panglang tang nakadaw jong kini ki jingja bagi perlok ki jongi kimyo ya ka jing batai ka ba sani bat poi du put ba kajur ke jing lut jing sap ha ka yeng kasem ke jongki ngakran ni kanim di bang penran bu kho ni bang mud ban that you know ni ban kren persya ini you know mar bang abun ki para ki badai ki nos ki doktor ki hinmen ki bayi ngasem ki mama ki babun ki batre ya kani kejat kam bat ki don ki perlok ki ba don ki hospital ki ba penia ki hospital bat ki wei ti kam damut ya bang amut ban kedau kti you know tinrei kwa ba kita ki brio ki rio pai ba haba ki lech shakini ki jaka jing sumar ki dei ban hun mensim kim dei ban smudiao kim dei ban du mensim kan namar ba kini ki banga ngai thu ipi kini ki banga jer ne kita ki bahiyeng jong ki san rio teli ki longyeng ki yo ya kaju ngayo smo ya kaju ka jing ya thu bat ngam sunang ban ne shuru namar ba
Kiong bangila sya sitom la bun sngi bun banai bangim bansi ngim dan lat sudah kumui la lut kapisa pilan timban singi haban seino ban dala seipan dala pi pas koi pa kajaka jing sumar ngiyo sngopat ba bagi kiong pat ba ka kajing sumar ka kloy ba bat kamshim dan kam kumbali ha kita kawai pat hospital ka baki kimi na kata ka baki kimi ti ngas kuntu ya kani ya berokhat hi bangingin ya trailang kum kem lang salang bangingin ai ya ka jungsuk ya ka jing kata kanya karukam sumar nginai ya ka jungsuk na bata jong berokhat lakalong ikinong sya sumar badru ya ki bahi ngasem ti nomor ka bakham khya susu kam de tangi kinong pang re kadi ki bahi ngasem beki kin ya lingba jong kita ki jing kan beki kin haban lej ban up hospital sisngi gihaban teng ki basurap ki basubela gihaban li wat pisah gihaban li ban krong ban wat daka rambat kum ta ter ti kamdi ki basuk ki ti wat tang ki kentaru kalong ka koridor ki nga kerpat red ki babun pangingin ni trelang khanang bakan long ka jing mentoy da bata jong ki perlok ka jong mo perlok kani ka jing kerpat ka jing kentu jong ai baro bat nga kerman kani video kalong jing mentoy nam ta jong pi lu sibon isa siam yang pi pa video kublai